ïa phi baroh sa shisien ngan rah ïa phi shaphang Toni Kroos ba la pynbna lypa ban shu thait noh ha ka jingïalehkai football shuwa ban lehkai ha ka Euro mynta u snem 2024. U Toni Kroos u lah ban lehkai kumba 832 sien. Bad u la ïoh ban ïoh thep 80 gol. Toni Kroos u la ïoh bun ki trophy. Kata kumba 34 tylli ei ei ha ka jingim jong u. Bad u la ïoh khur mar hynriew sien, kata ka Champion League hynriew sien bad ka FIFA Club World Cup hynriew sien, bad san sien ka dei ka Super Cup, bad saw sien ka La Liga, bad kumjuh ruh saw sien ka Super Copa, bad lai sien ka Bundesliga, bad ka DFB Pokal ruh kumjuh lai sien, bad mar shisien shisien ka dei ka DFL Super Cup, bad Copa del Rey, bad ka World Cup ba u la jop ha ka snem 2014. U la lehkai ruh kumba 14 snem ei ha ka football, kata u la lehkai ruh ha ki club bapher bapher kum ka Real Madrid ba la ïalehkai khadduh, bad kumjuh ruh ka Bayern Munich u la ïalehkai, bad ka Bayern Leverkusen ruh u la ïalehkai ha ki por kiba dang khynnah. Khublei shibun.